Khublei ya kabalu jutip mensyuakum ke Tata Sky, kabaju ajing syakri ya kinong syong kari India bat keleng kiri ke perthai lang ba ki satellite TV channel, ban ai ki jingtip bat ki program bapher syaki pai ba, menta katrawa banthit ya ka Tata Play, da ka basiu lai hajar tingka bat yo ya ka offer lanya validity ka ba snem kynthih. Wan Kynsai Studio Patharkhmah pian yo ya gane ka offer kade ka kabuk siar naga benta kalong yeng jong pi kila ban jied iki channel ki ba pisngau tenan ban pe bat kum juru ban weng no iki channel ki ba phim kwa ban pe nang ban tengkai ya ga jing siew naga benta shibnai la ban le iki ne baro Kynsai Studio Patharkhmah.